Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usembun Menteri Rangba Kesorkar Jela Ba Preston Tensang. Ula penpau bagi khat arngut ki MLA Kongres hapo kajingelam u Dr. Mukul Sangma. Kidai ki Bastan. Namar baki lami no bat kilarung syakaseng All India Trinamool Congress. Kani kajing penpau kadai ba ula kentu ya ki MLA Kongres. Bahaswa ban ngam kaling kidai ban kenti no. Bat menta ki khat arngut ki lami. Bat udan jengkermen baki sangut ki badangsa ken hilang. Tiba kan dia dah halin bala job ba penyai. Ti hakaba election piong ba. Di MLA Kongres. Hasyoban ngam kaling kin tino menta kala urlong ba ka arngut kila mi na Kongres. Kila cimpisi. Kai kajing ong jopi halo kini ka arngut ki MLA Kongres. Ya no. Ikini ka arngut ki MLA Kongres ba bila. Ya ki kan arngut ni kisanut. Ki ka arngut ki bala kenti kumba piong mopi menta kila kungu ya kajing ong jopi. Ti kai kajing yu jopi. Kajing yu jeng akam no kalau mbet ba kini ki besta. Kabamut kila jom sisa na kejahat kaba ong nok menta pala. Kaba lang. Kelangam. Te kabamut kidai ki beri besta. Kila se kini ki sanut ro. Mga kerpat pulong to ya jom kuloi. Dai tangita. Te kai kajing yu jopi nomor menta kin mi pun ki parti TMC lami ka pesang temai. Kan ketaan M ya ka NPP ya ka arjar pulain mak election kelajan. Dia kapor election ka sulong bekan. Mentangi i alam juga सरकार नदु aja kata. Hadu ke election arpulai. Dengan kabanga kermen skem kelompok kipai ba. Kinsania ya ke parti NPP nilai persyang kan bala hoi ngam ong mengila alut banle ya ke ka ba kipai ba kiwa. Den rei katu kan itlik issues ngila persyang lapi ong ke developmental issues lapi ong yakin sensitive issues kibaya dei batka jing bit jing biang jong ke jelam ikla jong we are trying our best dengan kermen skem ba komopi ba kipai ba ka akulai kin ai ya ka jing job ke bedon burom ya ka patien Nomor piru pidi we no yalam Kongres ba filami no ti menta kini ki MLA Kongres ki ong ba ke ICC kem juborom shu ikino yalam jo ka jelam mo kadai sisa kunta ke ba pila mat maswane iya kata ni tengah ngala de kren no buswa abang la kren syai ngopi baleng alit mino naka Kongres kabanga kadang kabanga thaj kabanga nga kalong ke infighting nama dia tan turut patulun way within the party dia kata dia ka way kam minus point ka drawback ia ka parti Kongres but ia kan ni ka scam susu ka madam Sonia kan ni na try kala kren na way na di jialang na pokot kubor ke statement baka ai ka ba hoy ka admit kum ka presiden lu admit ba ka don ki infighting hakaway po ka state ni tanah state wat hapo ka national level tu kamut ka wat hapo ka AICC ka don ni mat kejingya kun way pa tapi kan ni ka de ka ba ngai ba ka sign kam de ka ba na kam ta jong ka parti Kongres de ka ka kamram joki bakin le ban plan kata te ka song haki kin le kum balong he menta ka Kongres kala ko phi kren ya ka national level phi kren haki state level ngai ba nakaway ka snem sa snem nang hiya kaya kaban kiyo nga iko manang hiya hajan baru ki state mampi nang hiya jika banjian next sa election Rajasthan kabamenta di you never know katarong na thaila man hiya tilong kita ki ba ngiyo i ba ka Kongres kumbalong himenta ngam issue ban ong ba kata Kongres ka ba ki post net maswa den re nga iba la sulong be nga try ki foundation juga per khoi la juri ki kolom bi mar ki lajan kolap sulut per khoi te iya kata ngan ong nu ka shop be ka start joki bakin rebuild piang kan it takes a lot of time